Kawei ka kynthei samla ka la pyrta ban pan jingïarap hadien ba kynhun runar ki la wan ban tan jubor na ïing sah namar ki la rah syndon da ki pistol. Wat la kane ka kynthei ka la kyrpad bunsien da kaba pyrta, "Pyllait noh ïa nga, pyllait noh ïa nga." Hynrei ki nongleh kam sniew ki khlem sangeh, hynrei ki la patan jubor beit ïa ka da u shñiuh. Kane ka video kaba isynei bha kaba la paw ha ki rynsan social media ka pyni ba ïa katei ka kynthei la tan da ki shñiuh bad shñiuh jong ka, ba la rah jubor da ki shynrang kiba la pynap da ka suloi ban pyntieng ïa kino kino kiba lah ban pyrshang ban tuklar ïa ka. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por mynsngi. Ha kane ka video la ïohi ruh ïa kawei ka longkmie kaba la tymmen, kaba la pyrta ban pan jingïarap, hynrei ym don ba nud ban satia ban leit tuklar namar kine ki runar ki la bat da ka wait, ka tari bad da ka suloi. Ka jingshlur jong kine ki nongleh kam sniew ka la pynpaw ïa ka bor kaba shyrkhei ba ki don ha katei ka thaiñ. Ki riewpaidbah ki la hap ban shu peitkai namar kim nud ban wan ïarap ïa kata ka kynthei namar ki sheptieng haba ki runar ki la rah da ka suloi. Kane ka jingjia ka la wanrah ïa ka jingsngewkhia kaba jur ka jinglong jingman namar ka jingtlot ka aiñ ha Prayagraj. Ka jingpynpaw pyrthei ïa ka bor ba ki nongleh kam sniew, ka jingbymlah ïarap jong ki nongpeitkai ka la buh ka jingkylli ïa ki jingtreikam jong ki bor synshar ha katei ka jylla, ha kaba la pynthikna ba ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong kam don shuh ha katei ka jylla.